deiñ khlam ka Seiñ Raij Jowai ha ka sngi ba bud ha ka 12 tarik u Naitung 2025 ka la sdang ïa ka da ka kñia aitnar kaba la pynlut pynsep da u Doloi. Nangta ha ka por 10 baje mynstep, baroh ki shnong ka Kmai Raij ki la mih ha Mynkoi Pyrdi shuwa ban leit rah ïa ka deiñ khlam na khlaw, bad ha ka por 10 shiteng pat ki la mih ban leit wad ïa la ki jong ki deiñ khlam ha ryngkat ki sur ka bom ka bhuri bad kynhoi risa. Naduh ka por 3 baje nohphai sngi pat, baroh ki Kmai Raij ki la pynpoi ïa ki deiñ khlam ha Ïawmusiang ha ki jaka pynshong thait na ka bynta ban ïeh shi miet bad ban ai ruh ïa ka nguh ka dem. Katba na ka liang ki khon raij ki la pynpoi ïa ka khnong blai ha Lum Suyung. Halor kane ka jingleh niam shad beh deiñ khlam jong ka sngi kaba ar ruh la ïoh ban ïakren bad u khlieh jong ka niam ka rukom u Doloi ka Elaka Jowai, u Ma Puramon Kynjing, ha kaba u la batai bin pa bin halor kane ka leh niam. Ne toh ka sngi Mulong, ka sngi wa ar yong ka so sngi le yaw yong ka tayaw Behdieñkhlam hapoh ka elaka Jowai lane ka Raij Jowai. Da ri mynsiem sñiaw kmen u e ïa kane ka warta ka chula cha waroh ki nong ap ki nong sñiaw lamba ki nong pathai khubor. Wa ka jingpyndep niam naduh por step wa pyndep ïa ka kñia Aitnar. Aitnar. Ko man ka jingienguh ïa ka Syiem Aitnar neibynta u pynkhro pynkyntang ïa ka. Wa naduh ne ka sngi hoi de em ki bru ko ïoh tba lane sait kti ha ka um. Ka naduh por ka sngi Muchai ka sngi ko hiar yong ka Dieñkhlam na ka Bei Punbon ka Dieñkhlam yong ka Bei Pundoh. Ka jingpyndep niam ne ka sngi sñiaw su sñiaw kmen wa man ka jingleh niam ko miat ko bha ko e ka jingkyrmen. Wa waroh ki wan chad wan kynthih daw ïoh ki jingkyrkhu. Wa kamjooh leh waroh ki wan peit ïa ka Behdieñkhlam daw ïoh ki juh jingkyrkhu. Wa ka Syiem Aitnar daw e ka ïa ki kam juh e ka ha ki snem ki por na chwa. Chuh chuh hadien wa da dep pyndep ïa ka kñia Aitnar da ïa chem ki kmai raij ha lum pyrdi, hei wa lithuh noh ki ïa ki ding seh ding chad lane ki Dieñkhlam na ki khloo ki kjam. Ki wa chwa wa rah da dep em da ka nguh ka dem naduh sngi ko wa sdang ki pam ïa ki ko pan bor kine ka Bei Rymaw ko khai lung biang i tre i thied yong kine ki ding ne yemba ryngthiang yong kine ki ding. Kat wa ka khon raij en da lai ki cha khloo li rah ïa ka khnong Blai. Te ne em hini thaw ïa u ban sah miet ïa ka khnong Blai. Ka khnong Blai toh ka khnong ko wa em niam em rukom ko wa ki khon raij toh duki don hi ko ye u rah lane u pynemkam ïa ka. Tang wa ka jingnguh Blai hi man ka neibynta hi ïa waroh ki khon raij ki kmai raij. Ta e ka jingsñiawnguh ïa waroh ki department bapher bapher u e ka jingkhreh lang ne ka sngi. Wa ïoh em ka jingktah ïa ki luti ki syngkien ki kari ki motor ki wa kamjooh leh khamtam ïa ki paidbah ki wa ïa khreh lang chirup ïa pynlai beit ka Behdieñkhlam ne ka sngi. Namar jooh chem beit ka sngi Mulong jooh chem jingeh bha hi toh wa rah ïa ki Dieñkhlam na khloo mang ka luti wa jngai em jingktah ïa lai wan ki bru. Hynrei ne ka sngi i khublei kyrpang ïa waroh ki paidbah yong ka Ri Jaintia ki wa ïa khreh lang neibynta wa pynlai beit ïa ka Behdieñkhlam ne ka sngi Mulong ka sngi wa ar yong ki so sngi le yaw. Behdieñkhlam wa suk kmen to Blai Kynrad nang kyrkhu kyrdoh wa ïa kyrmen skhem khut lang leh ïa kiwi ki wan wa nang ïa soh kti lang ha ka jingpyndep niam. Mynstep ka sngi Musiang ko man biang ka jingchad chini cha yaw wa ka sngi Muchai nangta man ka jingchad pynkut ai tai ha Syiem Aitnar. Khublei chibun chi hajar nguh. Haba thied, peit bha ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna ki ei ki ei ki ba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.